Shi sngi shuwa ba ki paidbah ka Ri Bhoi kin rakhe ïa ka jingdap ba 30 snem ba ka Ri Bhoi ka la ïoh ïa la ka jong ka district ba pura ha ka jylla, u Bah Sosthenes Sohtun, MLA ka Jirang Constituency, mynta ka sngi u la ai ka jingkhublei ba kyrpang ïa ki paidbah ka them Ri Bhoi naduh ki nongïalam barim kiba la pynïoh ïa ka district ba pura ha u snem 1992, ba ka Ri Bhoi District kan kynjoh 30 snem ha ka jingïaid lynti ha ka 4 tarik u Jylliew 2022. Haba kren sha ki lad pathai khubor mynta ka sngi, na ka liang u Bah Sosthenes Sohtun u la pynpaw ka jingsngewburom bad jingsngewnguh ïa baroh ki nongïalam barim kiba la ïadon bynta ban pynïoh ïa ka district, naduh u Dr. D.D. Lapang bad kiwei kiwei, khlem da klet ruh ïa ki nongïalam barim ba kynthup ïa u Bah J.D. Rymbai, Bam Kwai Hadwar U Blei, u Father Silvanus Ngi Lyngdoh, u Bah Flamingo Lapang, Bah S. Kalwing bad kiwei kiwei, khlem da klet ruh ïa ki nongïalam bad ki nongmihkhmat na ka them Ri Bhoi ba kynthup ruh ïa ka Bhoi Dorbar. Na ka liang jong u Bah Sosthenes Sohtun u la ai khublei ïa baroh ki paidbah ka them Ri Bhoi kaba don hapdeng jong shibun ki jingkylla bad sdang kiew ruh ha ki liang baroh. Bad u kitbok ruh ïa ki nongïalam ba kin nang ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah bad ka jingstad ban nang lah ban nang wanrah shuh shuh ïa ki jingkylla ba ka district kan dang kiew shaphrang ha baroh ki liang. Ha kane ka por nga sngew ban pynpaw ïa ka jingkhublei ïa baroh ki paidbah jong ka Ri Bhoi District hi baroh kawei ba ngi la kynjoh sha ka snem kaba 30 ha kaba la dep ïoh ïa ka district ka jong ngi. Bad nga sngew ban pynpaw ruh ïa ka jingkhublei ban kynmaw ïa ki riew rangbah, ki riew pawkhmat, khamtam i Dr. D.D. Lapang, i ba la lah ban trei shitom ban pynïoh ïa ka district Ri Bhoi kaba ïeit ka jong ngi. Bad kumjuh ruh ha kaba ngi kin hap ban kynmaw burom ïa i late Father Sngi bad ki nongmihkhmat kiba la leit noh, i Ma J.D. Rymbai, i Ma Snomik Kalwing, nangta kiwei kiwei ki riew rangbah kiba la leit noh, kiba la trei shitom nangta ban pynïoh ïa ka district, kum i Ma Fleming, nangta kiwei kiwei ki riew rangbah, ki riew pawkhmat kiba ïadon bynta lang ban pynïoh ïa ka district. Bad nga pynpaw ïa ka jingkhublei ïa ki bad ka ïing ka sem. Bad kumjuh ruh nga kyntu kynpham ïa baroh ki paidbah jong ka district ka jong ngi, ki nongïalam na ki district ka jong ngi hi baroh, ba ki nang lah ban trei shitom kumno ba ngin kyntiew ïa ka district ka jong ngi ba kan long ka district kaba nang roi ha baroh ki bynta. Bad nga pynpaw ruh ïa ka jingkhublei, ka sngi burom kaba kyrpang naduh u khlieh duh jong ka district, Deputy Commissioner, SP, ki officers baroh ha ki department kiba pher pher kiba ïadon bynta lang kumno ban kyntiew ïa ka district ka jong ngi. Bad kumjuh nga pynpaw ruh ïa ka jingkhublei ïa ki MLA baroh jong ka district ka jong ngi, nangta ki MDC baroh, ki nongïalam ha ki seng bhalang, ki nongïalam ha ki niam kiba pher bapher, bad kumjuh ïa ki paidbah hi jong ka district hi baroh kawei, ba kin nang kiew ha baroh ki bynta. Bad nga kyntu, bad nga kitbok kitrwiang ïa ki ïing ki sem ka jong ki bad ïa ka district ka jong ngi ba kan nang ïaid shaphrang shakhmat ha baroh ki bynta. Khublei shibun.